Welcome to the Educational Camp cum Counseling Session by Enviro Skills Academy, providing 100% international placement. We are offering scholarship to students getting on the spot registration. So please join us on the 8th and 9th of May, 2024. Ha ka 7 tarik u Jymmang 2024, ka por kumba 1 baje mynsngi, kumba 40 tylli ki hati kiba wan na Bangladesh ki la ïoh ban rung sha South Garo Hills bad ban ïaid lyngba kawei ka shnong kaba hap hapoh Baghmara Block. Ha ka jingwan rung jong kine ki hati, kawei ka kali Alto K10 bad ka bike arshaka, katba ki dang ïaid na ka surok khlaw ha ki bynta jong ka shnong Nilwagre bad ka shnong Rasnagre, kaba jngai kumba 16 kilometer na Baghmara, ki la shah pynjulor bad lyngba ki video kaba buh ha ka kali la lah ban ïohi ba kine ki briew kiba shong hapoh katei ka kali ki la lait thaw na ka jingïap. Kine ki briew kiba shong ha katei ka kali ki la pyndonkam da katei ka surok na ka daw jong ka jingsniew ka surok bah, kaba ki briew ki ju pyndonkam haba wan na Tura ban leit sha Baghmara. Bad ki briew kiba shong ha katei ka kali ki don lai ngut. Bad ki dei kiba dang mut leit phai sha Baghmara, tangba mar ïa poi ha katei ka jaka ki la ïakynduh ïa kine ki hati khlaw, kaba la pynlong ïa ki ban hap phet krad na katei ka jaka bad ban ïeh ïa ka kali bad baroh ki tiar ki tar shadien, kynthup ruh ïa u bniah ïa ka arshaka. Hashwa ban phet na ka kali, lyngba ka video la lah ban ïohi kumno kine ki hati kiba don kumba san hynriew tylli ki bud dien ïa katei ka kali. Ha kane ka jingjia, ka kali Alto K10 ka la julor haduh kumba 70% bad ruh ban shah kyndat sharud surok, katba ka bike ka la julor bad kam lah shuh ban tyllun. Katkum ka jingïathuh jong uwei na u nongshong shnong, kane ka jingwan rung ki hati kiba na Bangladesh kam dei ka sien kaba nyngkong, hynrei kaba la bun bun sien. Bad ha ka por ba ki wan rung, ki jingthung jingtep jong kiba bun ki nongrep ki ju shah pynjulor bad ka wanrah shibun ki jingduhnong. Hah? Ita ri na be. Ya. Ya, bike. Ya, bike nang bun jok. না, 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 ইনকোয়ারি পুলিশ আহিব বোলে। ভিতরে ঢোকো, ভিতরে ঢোকো না। গাড়ি ধরো না। Jobang ni gari. Are, jakui na sekarang, langsung jakui aja na. Coba arung ni gari mana ni coba.